Kajing ther jong ulap ba barok shimit kalawan rak biang sa shisien ya kajing tua jong ka khandau hajan ka khongdong jong ka surok kaban poi hariat Rngaiñ hene ka sedap ha kapor san baje kat hadu bakalabu jing ya kipat ba nonglet nongwan lingba ka surok Shillong-Dawki watla ha kani kajing ja tua jong ki mau bat khandau kam shimla don pat kanu kajing ja bas ngosi bat ya ka khandau lala ban penkhut no ha kapor jan mit kat kum ka karwo na ka office jong ka assistant commissioner penrusla civil subdivision penrusla la kentui ki pat ba ki bayat lingba kate ka surak bakin long ki ba pet ngor baha namar omla bantip bakala banja biang kajing tua ki mau bat ka khandau ha kanu kapor kumta la kentu jur ki pat ba banong ki ba pet ngor ha ba ki yat na kate ka surok ha kapor minmiet badru ban kiar kat bala ban yat na kite ki jaka la da omdon kam ong ka karwo ha ka ju kapor le thuru ba kate ka singi la khang shwa shipor ban yat kali kat ba kajing pen khot kadang yat kumban shukdau hangne kajing ja tua khandau ha kate ka banta jong ka surok Shillong-Dawki dang ha kini ki khandiat banai kala poiru hadu uput ba arngut ki breu ki adu yala ka jong ka jing im